Kinong elam bahakmat juga Voice of the People Party VPP kibakan thop you Dr. AJ Singkan General Secretary, Dr. Karachan Vice President UMLA Kamaulai uba Braistar Well Marbanyang menta kasingi ka Lightrik Naiwing Arhajar Arpulai kilet bani kendu you Director ka Neigrihms man jingshai habayadai marka rai ka bala pynlyngkot ya ka arta thep na ka lai pusan sya ka lai nem hakakam nursing officer bakane ka silem ajing sumar haka advertisement bala khot dang hau new benai bala dep habakran sikilat pathai kubor u General Secretary ke parti u Dr. AJ Sengkon u laong paka jing ye kendo u Director ka Longbait Banwat ki daw na u Director bala pynlyngkot ya ka arta thepkam nursing officer uletu bahadin bala dep banyakren u Director ulapan pau baka daw jung kejing pynlyngkot ya ka arta thepkam kamdei kejing le jong ka Neigrihms Henry ki daybet ka hukum baka sorkar preng leng baka Ministry of Health and Family Welfare. Ka parti yang kena step bagi kenduk yo director jongka Neigrihms kalong halor kidon ka advertisement ka bala penmi na ka benta kita post jongke nursing officer te hak bahaga tu ka advertisement kadon ka isu ka bede bat ka reta ban apply ka ba ni shem ba manswa kade life sansdem den re menta break la pen kala shaka life snap te bat halor kaning is ba kan long ka jingdu ka kraw kam tam ye ki candidates ki jongi te kom ta ngi ba ka de ngi bangin wan bangin yet ye ke daw balai ba ki pan hier na ka life san che ka life ho te dian bangin lai kundu you director ni shem ba ka don ka order ka bla pen da ka Ministry of Health and Family Welfare haka arpo laiterik jong panai ba ra jong yusdem kaba ki pen hier ya ka reta na ka lai pusan ka lai pau te hagaba kani kalong salunsari kini ki institute baro ki baha papo jong ka central government te kumta na kaliang ka jong kum party tien bengayo e ka jingshai rungkat pat ki sakhi te ngo ba kadai ngin saya le ikabenta ngin hak kini ke kam kaba kta ya ki mau ki pat dulum mri tang hari jala jing in re ka north east block away but shkiwi bi jakak mashpo ladak nang tash po Chhattisgarh Himachal Pradesh kani de issue kaba ni hapan shim kya hak pat ka central government te nashkwa bani thuru ba hadin baklami ketuka order ka arkulai tarik nagasin ka Ministry of Health and Family Welfare te ka advertisement bade kami hak arpu south tarik te nata kadau kadon ka jing snow jikta ya ketuka yiki khana kiba apply nagam ta ka post te nakaliang jongi kum party kumbangi ju ya moh taka jing snow khia ya ka ha kamiat jong bon balang ni one hagni ka step bani kundu director lot jong ata ni kwa ban pej nangnu kawan balai kami kum kala ko order dian bangilas yo ban pej te kum tang smotu pa kamdon kanu nu ka ban ong ka jing le ka ba bure te kum re ka issue ka ba ni hapan simkia bat ka center te kata ka ba ngi wan hagni ka step pan skas ka सरकार जिला हापन शिमख्या इकनी पले से kan bha shibon ada kini ki jala ki mokti ki hill states ki don bentalang kan kham long ka jing dawa ka ba kham khlan e ka ban long ga jing to hi kuma ong bestang ye ki pa lom mdei tang hakni ki thain lam ni mdei shkui bi jakaru insurance kam don namar ba kamri ke ika jing le na kaliang ga jong kam pat kamri ha ti jong kani gari ka wan na po ka sector is haban le pro state government ro gani parngi nget bangan dengan liang state government ro na ka tho ka le ai sai kan lai ban le ban wan ra ben ke each na ka 35 ka 30 ke na ka state government 35 bahkan long kumbaga julong kan tahi kumong sa nakaliang jongi nakaliang jong party kumot ngin sa tho saka central government akaban kan penne kumbaga julong man maintain ya katuka abi di baka age limit
kumba kadi ban long hi mar kumba ka long mata ka dong ka jiduk nong ka basan senem Hoi. ma tekan ta te nak liang ka chui ngin tho syak central government bat ngi kentu ya ka sarkar ma Sarkar. state government maka le ka don ka state ka kham he bahkan le ka badok kam